Ngap da ka jingkemen sa isien da ka poro yo ban ya kren bat phi na ka ktien ka jong ublay. Ka ktien ka jong ublay ka long ka jingshisha. Ka Bible ka ong ka tala rangi puli na ka gospel ka jong u Yohanes ka long ka bakhat nyo ka khat bakhat nyo ka ongkom ni. Tu pen kan tangi ki da ka jingshisha. Ka ktien jong me ka long ka jingshisha. Pen kan tangi ki da ka jingshisha ba ka ktien jong me ka long ka jingshisha. Lada ngi kwa ban long ki ba kentang peleng ngi hab don ha ka jingshisha. Bar ka e ka jingshisha ka dai bi ka ktien jong ublay. Kadai tang ktien ka jong blay ka badai ka jingshisha. Dai tau Jisu ang ngalong mga ka lenti, ngalong mga jingshisha, ngalong mga ka jingim. Baru way bolong ka lenti, dai tang blay bolong ka lenti. Way bolong jingshisha, dai tang blay bashisha. Amdan ka no ra ka ni pertai ka bala ban long ka bashisha. Baru way bolong ujingim, dai tang blay bolong ujingim. Amdan way ru bala ban ai jingim ne way bala ban long ka jingim. Dai tau Jisu kam yeladi bulong ma ublay ubalong kata galenti data ma ublay ubalong ga jingshisha ba data ma ubalong ublay ubalong ru kata ken ga jingim tadeng ta ga perthai ngi i bun sin baga perthai ga pen i baga perthai ga long galenti perthai tentang ga pen i baga long ga jingshisha ka pen i ru baga dan jingim ha ka perthai nda kita baro ki dei ki duplicate sudah kita baro ki dei ki basyukor kita baro kim dei ga jingshisha marga jingshisha ka dai bitang ublay. Ublay umla ban lamler. Ublay umla ban kela. Uday ma ubashisha. Baru ublay dai tang ma balong ujingim namar uday ban nengkong uday bakhadu. Mdan balong shwai mdan balong hadien jong uru. Uday ma basdang bakhadu mdan syu du waipat. Dai ma balong ujingim namar ma uday utaw ba im bam jukut. Tadeh na ka jingim barok kawan namar uday ma tau life giving spirit uday ma tau mensim ba ai jingim dei tau blay bala ban le ka tabu Jisu kami ka tau ong along mga uta ken u jingim hani ka perthai ka bangi em tang tangi ka bamdei tang tangi ong ka badai kalong thik kum ka pisa thok la phim pet ba em pin pediang ya ka pisa thok bala fi pediang ka pisa thok da fi bo ya ka pisa fi kin show ta ka pisa bat fi dei tap bang ka bang ka itho baga ni ka pisa ka dei ka basyukor tadeng talara fila pelang ya kata ka basyukor ha ka ba khaddo ka sngi ka jong phi ublay unom la ban pediang ya kata kum ka bang ka kentat ya kata ka pisa syukor na ka pisa thok ublay ru unom pediang ya kata ka bathok ka ba phi penlang baro kata la phi penlang ka perthai ka dei ka bathok ublay umla ban pediang ya ka bakum kata tadeng ta phi ban don ha ka jingshisha ka babel ka ong ya kata pihak ban itu ia kata ka jingshisha ba ka jingshisha kan pelai lo ya pi ka ka jingshisha ka David tang ka ktien ka jong blai u jingshisha u tang u Jesus Christ u balong u ktien jong blai for example nga ko aban ay nok sa ni ka por ambun sina banganya kali teng kum bakla namar bablay kam tam ha ka ba ice signal marngi di driver ki bala khamrem ngi snul tho ya kar kom ice signal Hagini kisngi ki bamta haba ki beriu ki ice signal ki ai ka right signal. Hajin siya ka right signal ka David ban kun siya ka right. Henry hagini kisngi ki beriu ki ai ka right signal na ban ai pass. Kata kamdan rule kum kata hagajing sisya. Henry baro la ai beda ka right signal ki tadi inta ki mut be ka right signal ka dai ban ai pass. Henry ka right signal da leliru kam dai ban ai pass. Tanda ki ai signal ka mut ban sim pass. Kam dai kumta. Ka right signal ka mut ka dai be finrung siya ka right. Bunsin nga kumbakla man ha kanero. Wa ada ka right signal nga ngam tip nga long confuse nga bot na din ngam tip uni ubriu unrung ne wa ai pas nga. Uya suki ta ka kali ngamut wa ai pas nga reha ka por mang mut simpas ukun kensan. Pi kajing bakla jing sya kam dei ka jung u kajing bakla ka dei ka junga. Namar kat kum ka an ule e ka badai. Henry kat kum kajing le juki breu pat hakini kisngi kapan kulumar ya nga. La u ai pas nga lani unrung no siya ka right. Lani siya ka taga kamon. Tadi inta ka wanra ka confusion ya ki babot na din. Lada uni bayat na kmat u ai ya ka signal da ka ba ubot ya ka jinghikai jong kiwe u babot na din un kulmar. Tadi inta habang iya kali yang nigisngi ha pikir pada ai right signal ni haban pet trajai tip ni ubri ukun na tu ai pas na. Tagaday kata.
Haka jingshisha ban ai pas, dan kam hiru ban ai signal. Tang ba fipak jingsha fi hab ai daga left signal, kabot fipak, kanang ba uni ban adien ula ban shimpas. Dada fi kwa ban shimpas, fila ban shim laga shim, dan kam ban ai signal ru aga jingsha, ni fila ban ai daga kti, ban ai signal kum to kata, kadika rule ka barim. Lani ban yat bet ru, man syang iskudo daga kti kum to, kamut ngiyat bet, dan kam ban ai double signal. Double signal kamut ka David nam taka parking, re menta ban rung bet gi ai double signal. Taka taru jingsha kam dai haga taga rukom la fi pet gi traffic rules kam dai kum ta, re ba baro la le em menta kala long rukom ru ban le kum ta. Hagawi ka singi ka le po asam ngayat bet te uni pulit ubat yang ah. Tu ong hana beli klam ice kenal. Tu ngan ice kenal kum do marba ngayat bet te. Om hab ai double signal na. Or pulit ru bakla po asam. Tadeng tangong kano ka rule ka bathok kum ta ban yat bet hab ai double signal. Em boro kile ana. Ngala nak boro kile kata kam dei ka rule kum ta. Hab yat bet. Tang lada fi park fi hab ai ya ka double signal. Kata ka dega rule. Reba barok la le em. Ba barok ki persyang menbut ya kata. Barok ki snow ba kata kala dega jingshisha. Tadeng ta ka ni ka skiru wat kata ka pertai ka bagan jaman sim ro ka long kumta. Wat ya kata ka bomday reba la le lut barok la ikum badai. Ba barok ki le ya kata barok ki persyang men pertu but ya kata. Tadeng ta kwa ban ong fi ka ni ka sngi. Tang bala le barok em kamut bala dai lut. Tadeng ta ka badai em ka dai tang na ka ktin ka jong blay tak daw. Ka rule book, ni ka manual book, ka GM ka jong breu, ka dai ka Bible. Tadeng ta pihaban puling ni ka ktien ban sngo tho. Batang ba kile ki wei am kamut ba ma phir phihab le lang. Tang ba ki wei kile kum ta kamut ba phin pertho lang iki. Ba dei ta ka ktien ka jong blai ka ang na ka shiti jong Paul ki Nongkhryiem ka nong ba khat ar ka khot ka ba ar ka ang wat pertho buat phir la de ba ka ni ka perthai. Tu long phi kita ki balapan klador ne de na ka ni ka perthai. Mlong ban ya pertho buat bat kani ka perthai namar kani ka perthai supet hi ing kum badailut nrei kam dailut pleng kam dei hiru ka baklalut hi pleng nei tangan puli kani ka tien kum bakalong tien jublai ka omne tuat pen sriem rangkat ld ba kani ka perthai nrei tu pen kladur no iladi ken daga jing pen thamai ya ga jingmut jongphi khnang ba finyo tip ka ba kumno ka long ka mon jong ublai ka ba bha ba ka pen so ba e bat ka ba jainai de ka mon ka jong blai ka dei ka ba bha ka ba pen so ba bat ka ba jainai de dei tang ka mon ke jong blai ka dei tang ka ktien ke jong blai ka ba long ka ba bha ka ba pen sngo bha bat ka ba janai na lor ka tam dan chuda ka wei ta dei tang im dei ban per sriem la dei ne ban persyang ban pertho bot yel dei bat ka ne ka perthai dengin long kita ki bla pen kladur no yel dei ki ba pen kladur yel dei kat kum ka ktien ke jong blai ka ba ktien ke jong blai ka ong ni haban pen sriem yel dei bat ka ktien ke jong blai haba ka ktien jong blai ka khat ngi bangin long ki ba hok ktien jumblai ka khat ingi bangin long shaki ba khoi haba ktien ka jumblai ka khat ingi bangin long ki ba janai haba ktien jumblai ka khat ingi bangin long ki ba dap daga jing ye ni haban long gumta dei bangin long pat khong pong ni kata amba ki wei ki le kamut ba phir phia ban le to le fi kat kum ka ktien ka jumblai wala fi le kat kum ka ktien ka jumblai fi long ki ba kentang ma ktien jumblai ka ong kata tu pen kentang ki daga jingshisha ba ktien jumblai ka long ka jingshisha shisha la rangi kwa ban long kentang pelangi haban dan ka jingshisha ka dei tin ka jong blai wat nom persyang ban pertho bot bo jingkli langale kom ni ka don am tin jong blai la nget kom ni ka dei am nak tin jong blai tang ba ki ai ka right signal ban ai pass wat piru wat nom le langi ka ju ha ban ai pass mal kata ka dei ka wrong signal ka ba ppi nget train ka khui fi ka ni ka sngi ka ba menta dan sibun ki bang hab ni kran dan sibun ki ke bang hab ni kai ho ngi hikai ne ka sngi kana ba fin sngo tho kan ba ka ta ka jingle ka jong fi ka ta ka jing em ka jong fi kan long ka be dei dor ba ka tin ka jong blai ba ka man ka jong o ta dei ta wa nom bot ik perthai na ka ba ka perthai kai lam ba kla ka wala ban wan ra ro ik jing man sao ki accident ha ka jing em train ka khui fi ka nget on ai bor fi la ban em ka kum ka tin ka jong o bot ne ka tin bat haba fi bot ne ka tin Jisu ong kata ong bom tang duk puhi bo breu nem reda ka ktien barok ka mi action tur ka jong blai fi ban em kat kum ka ktien ka jong blai da ka ktien barok ka ba mi action tur ka jong blai fi em barok da ka ktien ka jong blai nei ta ge bo try ukran kata ka de ka man ka jong ye ka bo try u hikai kata ka ka dei ka man ka jong ye ka bo ukran ye ka bo hikai shubut be ye kata wanom le tam ne dunai kata ong ka ktien ka jong blai blai ka khu ye fi ngai unang ai bor shi shu ye fi
ba phim dei ban ni bot lang ke ego perthai ga le an to bot fi ya ga rukom ga jong blai ba ya ga ktien ga jo ya ga jing kai ga jo trai kar khui fi ni dwai ni ga por man ta trai ni ga por nga dwai ablai begini gi khon gi jame trai kim dei go kana ban ya perthu bot ba ga ni ga perthai nei ba pen sriem lo rangkat ba ga ni ga perthai na bar ga perthai kam dan je dei bat me ko trai ngadwai ni gi khon jame kin long gi ba start kin long gi ba champagne gi ba tip ya ga ktien ga jong me namar haba ki itho ya ga jingshisha ga plai lo ya ki na kita ki ji kai lamler na kita ki jing batai lamler ne da kita ki eki ki jipen i lamler jongka but trying a dwai ni ki khon ki jama kin em ga ji em ga hok ka ji em ga reu blai ka ji em ga khot ka ji em ga janai ka ji em ga dap da ka buram ka jong me try ka ji em ga kon ra try ka ba pen ka ngo yala de ktien ga jama ba jisu ong ga ta ong la da fi snow ni ga ktien but fi le ru ya ka an tharai fi ko mubreu ba start bula te ga yeng halor u mau siang o ka ktien ga jama ga ong ki slap kin wan ka jing shlai kin wan ki ta ki le kin shot na ka mon na ga diang re bala te halor mau siang bala te halor ga jing shisha bala te halor ga ktien ga jama u tau breu un yo la em kan trying a dwai an ki khon gi jama trying ga singi long singi bala ka khu ki kira snow ka ktien ga jama kinam kul mar sho kinam em ko ka perthai ka em ko ka perthai ka hikai ka peni kinam em sho kum tan rai try kin em kat kum ka man ga jama melong ka linti kin em kat kum ka linti ga jama try melong ga jing sha kin em kat kum ga jing shisha ga jama melong ga jing em ba kin em shisha da ga jing em ko ma ai ki a try ba ktien ga jama ga ong na wan ban ai ga jing em of nyo kra hai ka ba try ni ki khon jama kin yo da ga jing em ka ba kra hai ga ni ga sngi an abundant life of blake ka jing em ka ba krahai shisha ma dwai ngar khui fi ne ka singi jing so si jing ko slai kita ki bor ka jing pen thot ki bor jing pen wet ka jing fi baro kin late no fin long ki breu ki ba command fin long ki breu ki ba sok ki breu ki ba light lot na mar fi ya kat kum ka ktien ga jong blai dwai ngar kar khui fi ne ka singi kan long bala kar khu kar hai fi na mar bu tra wi rangkat bat fi ba ka ktien ka jong blai abe kan nan ha ka donot ka jong fi bag ktien jong blai ken ka long ka jing sha ba ka jing sha plai lo fi na ga no no ka jing thok ka jing skor ka jing lam ler ka jong bamman ha ka teng ji sunga tuai ba fi na yo ka ktien ka na ne ka don ka jong fi kan long ka jing em ken ya fi man la ka sngi ka teng ji sunga duai nga ka khu fi wei pui ba ro ha teng ji su amen ba amen try na ka khu fi ha nang ai bor fi nang i pule ka ktien ka jong blai nang sung tho ka ktien jong blai nang ai ngap ru ka jing kai na ka potternet ka bingi ai man la ka sngi bang ngai try nang kar khu nang ai bor fi try una le ki kamba haga ni ka sngi ki jim ga jong fi kuble shi bon ngi se shampa amen